Kat kum ka khubor ka belai alum le thu ba khubor kum ba san steng men step jong ka lai pui trek unai tung hajar kusan. Wei no tu le le drung ha ka be phalau yeng ka badan ha maulai shing mau kan ro da ka jing thu ban tu jing don jing em na ka ne ka yeng. Uneu nong tu upla ra lang bat u ya ka range ula dan lupai ka jing thu ban pen men sau ne wat ban chim ka jing em mi ginu ginu ba persyang ban bat ne ban ka mi u ha ka por bulit tu. Kajar khat bunong ap jong ne ka yeng ule i uneu nong tu ba kum ta ule le ban bat u. Reu niu nong tu ula dan gitiar lakti ula bom la tiet kelai uniu nong ap naga clear hak ba uniu nong ap ula men saujur bala penkit no yu hospital naga benta ban yo ekajing sumar ke mardor. Uniu nong tu maredep le ekne kam tombor ula pet kerat no naga ne kayeng. Kitra jong kayeng lalet ben ujor ke jahar halor kene kajing ja bala yo ring ru ya kadur jong niu nong tu ha kapor budang tombor nong ap jong ne kayeng. Layo jing tip bagi pulet kidang penlong kajing toket halor kene kajing ja. Ani kejing ja kalau pencep tinggi pat ba kathan mulai kam tam haba kat barang mi kisngi ka kam tu kala nang jor pat menta kinong tu kala ra aru bat ki igitiar bat pen mensau kino kino ki ba persang ban kem ki ha ka por ba kilet tu.